Chief Executive Member CEM ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC ubak penyat sing CEM ula pendap ya kajing tap kerteng hene kasingi laitrik rumpang ha ISBT Mauyong kum ukertong ka National People's Party NPP na nong thamai constituency. Ha kane kasingi lasanran lang ya da kinongalam jong Confederation of the Northeast Councils Kimami khmat ek shipoteli ki Autonomous District Councils ADC jongkathan chate la mingi kabakanthop ya Deputy Chief Executive Member CEM ka Bodoland Territorial Council u Executive Member ka Karbi Anglong Autonomous Council KAAC Member ka Chakma District Council ka Mizoram bat kiway na lor kinongtre bat kinongkarshan ka party. Habakren syakilat patai kubor ubak penyat u kentui ki patba ka rilom khasi jantia bakin tap iki vote jongki da kajing start da kabaong nga kentu ba pinjit iki kertong ki bala shisha bantre da kababu ha kajing mot baka kam MDC kade gaba e bha kam tam haba pet halor kajing terwa ban penkala ya ke riti sensyar ha ka yundor bar parliament haba kren halor kajing dawa jong ka seng Voice of the People's Party VVP ya ka article 371 uni uhe ka KHADC ulaong Lada ki beriau hakathan mingi jong ka Nagaland ki baladon lupa yak article 371 kidang hapan wan yakendu ingi shani namar baki kwa yak 6th schedule tis ngobhaban bishar hi daladi ke ka bakham kongsan bar ka bakham donbor na kabenta ki jaka riulom jongi namar kata ngakerpat ikipat ba baki de ben kershan ki kertong ki bala ban trade ka babu haka jingmot yak jingdon kam jongi ban pen klan shu yak 6th schedule syakariti sensyar kari India nakabenta penyada ya kajat ben rio try muluk. Uba penyat uba deiru menta UMDC ka sok ringkam ula kerpat ya baru ki kertong bakin bu syarut ya kajing sngo party. Hadien belah syakjit syak district council da ka baong. Kipat ba kim jujit ya kanu kuno ka party haki election MDC. Henry kijit ya ubriu shimen. Bat ka bakham skon tenat ru kalong. Baha ki ADC ki party kamdan jingta AA ru. Watla ngalaya penyasok syak NPP Henry ka kubor ka bangakwa ban asya baro ki kertong kalong bahadin bala syakjit kide ben weng syarut ya kajing sngo party bat ben pentikna ningkong shwa na kabenta ka bit ka biang bat ka baha ka met jong ki patba lada ki patba nong snong ha Nagaland Eastern Nagaland ki bala don ya ka article 371 kidang wan ya kendu yangi ben ong ki kwa 6 schedule to ya bisyarut ni mafi ka jing trekam ka jing don kam let's say ka bakhambiang namenta ban sensyar khadar hapo ka ri ka jongi tetang ka way hakani amendment juga jongi ru nilabu bada kumno baka para 12A kanam day bandan shu ha namar balai namar khnang ba ngin sutu ka taka subject jong ka district council bangin sinaan ka subject jong state kani banam dan juga jinge tengku banya don la ka jong ka jinge buram kani ro dikawai ka benta ka ba dan kam hapo kani ka amendment ba para 12A should be removed in respect with the concern of Makilia or the Khasi Hills and Janti Hills hajing yi jonga habai dei ba ka MDC election baro hi ngam i ban dan jingta nama kibrio kipai ba nong shushong ki di wasuthu namar hakini ki MDC election ki MLA election ki jiet brio om ki jiet party but ka basot nat shushu ha district council ngim don party ken mau bhai kani ngim don party te ka party ka bangi affiliate mentaru kum mangaru ngayo form A form B na ka party NPP nga don kamyo symbol nama habakut kani ka khubor ka bangmut ban Aisha baro ki candidate kibayakun but let's say on the job ru basno bha bawat nembu syai ka parti hakmat bu syai ya upai ba hakmat leave aside the party affiliation interest and people's interest should be first te kata de ka ba nakalyang jungi ngikwa ban pensko but nakalyang jungi ngikwa ru ban ai kani ka khubor ka ba syai syabaro ki nong yakun election ki bade ki candidate but ki ban sa job ru lada day ba kin poi syakat hong jong jing job sobha naibu ya kata kamat parti hakmat lene kanun kanong rim parti pe syai kanong rim jong ki pai ba
but jongka 6 schedule district council Satray bat sabu ita parti syadin. Custom of Lineage Act, Amendment Act, arja arkulai. Kani pat dekawai nakaan keba ngishim nakaan kemi. Mau ka Principal Act jongka kendai sebab kendai punyo. Jongka Social Custom balai. Namar ngi kumajak benriu ngi ajak syaka kemi. Hang ne po rikasi ke jongi. De kata kelak don ka definition naneka kata ka jing batai. Nang nu ngi kumajak benriu khasingin shimjat. Naka kemi, mendai naka kentai, naka kemi. Lada piong simjat naka kentai, mut ngalasha dengan yok kurim, ngasong kurim, mut ngahap ajat nak sekolok kamdai kumta. Henry ngi jat bener kasi, ngi pensiong nong rim ya kani haka tipkur ka tipkha. Tede halor kata kasami kani ka Social Custom of Lineage Act kat kendai sebab kendai punyo. Banang pen bahas isu kani ka act ni wanra amendment arja apulai. Naka menta ban bantek song ban penyateli ya ki sengkur ki dorbarkur bat kirang bakur ki jongi kum bakalong menta dengi pai ka jingtho ka badang shen jong ilet Reverend Yarrington Kharkungot hatu kapor ngapet ka kot baitho mi lai hajar teli ki kur khasi lalap bat menta ngapet ya ka kot ka batho I ba Rafael Wardry badang shen ki don kumbasan hajar teli kita ki kur ki jai khasi ki jongi te umdan ain pat kabantek song ban penyateli ban batai ki ai gejing terekam ka baki de bentre hakikur ki joki the link ba kan ka amendment ka bangi dang wanra dang shen ka bangi la yo ka jimenjor na ulat hau benai Oktober ajak arpusau kani kala long shisha ka jingkerku ya ka jai benriu hi baro namar ka kur di uthit snam jong ka jai benriu lada pra kikur ki jai gejongi umdan jai benriu te namar ta ka daw ngi smo ba kani ka jing persyang jungi hakindak por bingidan hadis council kala long ka jing toy ka babun bat kumjur ki babun ki an ki bangila persyang hakani ka tam menta kum ka hima khairim la jan de ki spa snam bat hadin bla yot council ru hadin nyu pu arsnam sayo ka jing itu codification ya ka hima khairim ka ba don kum ba khat sau spa teli ki shnong bat hima khairim ka ba he ba ka shnong te aso ban ong ba kani ka ba snotenat ban pentip yapi ba nalor ka thong ka bangidan namenta ka jingpen klain ya ka 6 schedule tang hapo rikhasi re baro ka North East bangi long teli langkumne we are united together for one common objective, that is to strengthen the present 6 schedule with this coming amendment in Parliament that will be expecting very soon that this Modi government in Delhi will place this amendment on the floor of the House in Parliament. So we as all the council representative from different council within Northeast under the umbrella of Confederation of Northeast Council, they have come here and very thankful for our leaders who have come to express our unity and to be united together. That 125th constitutional amendment is very important. So my request to all the people of Meghalaya, all the people of Khasi Hills, Jaintia Hills, during this time of election, please see that you should vote for a person who can deliver. And nakal yang jonga na syukentu ya baro ki baik nong snong jong kari Khasi ba Jaintia ki banjit economic mat snoba jit ya kita kibala bentre ya kakam nama kakam jong ka dis council kam dei ka basup ka dei ka ba bah bat mental li bakadon kani ka constitutional amendment kata ka 6 schedule amendment ha parliament kam dei ka basup wat ngi bala but dien bun sien ru teng ka ngi kre du men sim namar ba kakam ka kre ban beja no Henry nakal yang jungi ngaso ban kentu ya ki nong nong baro ba pin alam ki jingkershan ya ki candidate ki ba pidei ban ai jingkershan namar kari Khasi Brokawe Jaintia Hills ngidang dan kam ban klan ya ka 6 schedule jong kani ka 6 schedule amendment lawan ra bun teli ki kendon ki banang klan shu nam ta ka jungi ki ba kentup habide ka jing habide ba kani ka kendo ka siap ba nang aibor shu ingi nang ta habai dei bat ka sinshal khadar nadu ki it ki hima du ki shnong ki tha bat ka balai na ka menta ka jing mentoi ka bakrau bangila banyo na ka sarkar India lingba ka jingmang pisa tingka lingba ka taka artikel arspa prapo ka ba
de ke jongka Finance Commission de kani dikimat ki bakongsan bat ke bakhadu pat kemat ke bakongsan ke bangikum ke Khasi Hills and Rivers District Council ringkat bai ba PNCM ringkat bai ba Tito Starwell Khan ke bangila ebut dien la slam ba ngibu ke jingkerpat ke Sarkar India ke jingkentu bah kani ke amendment kan don ru ya kani ke jingpenyar ya ka tribal areas kumbalong haduk menta hakani ka six schedule ke bangidon ni menta kamut hapo khasi jantia kidon ki municipal area normal municipal area tengi hakani ka amendment ni ong baro kinamdon municipal area shu kin hap dot haka six schedule area kani kan dei ka we ka jingjok ka jongi ka ba namdon shu ban yo ban su khle hangno hanoru te kata di ka jingmentoi jongi yangi kumki council hapo Meghalaya but hapo North East la ban mentoi hakil yang bapher kat kum ka jingdon kam jongki district council leni autonomous council territorial council hakajaka jongki kata di number 1 ka baningkong ka baar pat kum candidate jongka Khanrio Nongthmai constituency but kum sitting MDC jong son kham but caretaker CM pementa kasuban ong badang dangdon sakat tu kat ni ki kam kiba ngide ben penbek apo district council kajongi te hoi langi phai ka kam thau an kiba bon ngila persyang kat bala hai ni por ba lingkot hai kan ka term kajongi hakini ki henrius nam ngila persyang kat bala banwara an nama balai namar ba ka bor jong ka six schedule ka ong ba the power of the district council and regional council to make laws haka paragraph ka balai paragraph number 3 clearly says that the power of the district council and regional council to make laws mula ai boringi ban ni ki MDC ban shnaan ki ai kita ki an ki subject to pair tu de khndiat ashqa ban pentip ye ki pai ba lingba kalat pathai kubor ba kani ka jing persyang da jongi hakani ka term menta hakini ki san rus nam kla long sha ka jing kerkhu ye ki pai ba no shishnong da phai ya ka khndo ka siap ngilayo e ka lan ak arhaja arpuwe lan ak nangta ngilayo ru ya ka amendment jong ka Ilaka Administration Act 2023 ka ba itu ya ka jingtrei kam jong ki seng samla hakishnong itu e ka jingtrei kam jong ki seng kenthei seng longkume hakishnong bat ban itu ru ya ki rang ba dong haman kishnong bat ya ka jingtrei kam ka pura jong ka dorbar shnong balai ngi angnut bha ban penlong an ya ka ne ka daw hi ka long plai i ki jing sniu ki babun ki la ban rung kila benrung hakishnong menta ke imlang kasalang bingi phai ki jingdi basniu ki bala benrung ni sotu tang na ka bor sarkar nimla ben wengi kini jing e but kani ka jing ai bor ka jongi kum ka district council ki seng samla seng long kumi seng kenthei hapo kishnong ba pher ikirang ba dong kan long ka kti kamon ka kti ka diang ya ka sarkar ban ya khun ya kanunu ka jing sniu haka imlang kasalang kum unong ilam jongka Confederation of North East Council ba mikmat na kamenta shiphautuli ki autonomous council hapo shatei thain lamingi North East nasoban ong ba ai khuble kerpang namta ki nong ilam jongkini ki autonomous council ba pher ki baidon lang ru menta kasngi i ba basumatri de napo ki de deputy CM jongka Bodolan Territorial Council Pak Rakesh belong chairman jongka HPC jongka Garo Hills Autonomous District Council nangta Rakesh Abhijit Kru belong EM jongka Karbi Anglong Autonomous Council nangta Chakma Lakan di member jongka Chakma District Council na Mizoram Badru idon Saiway ru napo Tripura District Council Territorial Council Wedan lang kani ka jing wan jongki ban senran yangi mentakasngi ka dan jingmut bat ka khia jingmut hadu kata balai namar lingba kani ka kenhun ka ba nilai kendu nakapor syakapor mentala jan arsnam duna kathong hi ka jongi baro jongki autonomous council hapor North East kathong ka jongi kalong barakumno banla ban pen urlong ya kajing wanra ya ka 125th constitutional amendment ha parliament balai ngong kumta
nama kani ka 125th Constitutional Amendment kalong kabadan kam hadu kata-kata namta ki babun ki Autonomous Council hapo North East kajing tumu banwan ra kani ringkat kijing ajing mut kijongi baro spotuli ka Autonomous Council kalong banang penklan syusyu ikani ka amendment om banang pentulon banang penklan syusyu de ha kajing ya lenti kajungi ni snow ba gila persyangkat bala ni ki asnam duna but snow tenat banong banyathu bawat i honorable CM jongka Bodolan Territorial Council, honorable CM jongka Karbi Anglong Autonomous Council, i Maharaja Pradyut jongka Tripura Territorial Council, kidan hadelhi ban penbej kerpang nakamenta ban buddin ya kani kakam jongka 125th Constitutional Amendment kumbakalong kajingi kendu kajongi Dangshen mentala kumba urban item hadelhi batu menteri kampo yen Union Minister jong home Amit Shah bala ai kajing kular baya kani ka amendment jong ka 6 schedule nla manwan ra no mentah kani ka dorpan mang tingka jong ka sarkar India te lada la banwan ra ya kani ha kani kenti menta kan long kajing mentoi ka bakrau kan long kajing job ka bakrau namta kipai ba khamtam jongi hapo mekhalia bat jong babun ki state badani ka 6 schedule